ki khubor ka bate se TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Kumbajulek man lau snem ka KSU mau kerwat circle rengkat ka self-help group lawai ban kershan napok ka mau langwer cluster haga life hau tarik unai weng arajar arpusau kila penlong ya jingbu sentiau hau mat jong usngap sings im haga shnong mau tengam ka badai ke shnong balakha yau news im ka jingbu sentiau yau new mat kalong kum ka jingkan mau buram yau sim barat ba jong ka hima maharam sim ship ubadai uwei usim ubayale lai lo hagipor basensyar ke sorkar pareng hagani ka sngi kala don ru ka jingple pat ba ya ka jaga le chabar bala penshna da ka KSU mau kerwat circle leng baga skim jong ka KHADC ka KSU kala penpau ka jing benyau ya ka sorkar kumju ru ya ki nong mi khmat ki bam shimla shimkhia ban wanra ki lat penroi syagani ka shnong kabalakha ya usim ubakrau Nata KSU Perswing Nata na KSU Mukrosikar Lang ba jong kajing don kajong uneus im kala long kaburom iya kasnong mo tengam hi borok kawai bat om tang ya kasnong mo tengam hendrei iya ka hima hi borok hima maharam namaru neus im lalong im bakrau do kata-kata hakita ki por ke bamsua hagaba nging ila suyo sngew satang ya ki khana bat om don shu wata we na padang jongi ubandang ubal dang yu ya kita ki dinjat ka ba im ulai alam hendrei lang ba jong ki jing thok jing tar ki ba ulapen hakilong shua ka penlong ya ki khun samla bat yang ki long kemi bangin don kata ka jing kit kle ban syakri yala ka jong kari berkejaj benriu khnang ba kari berkejaj benriu jongi kanang roy ban kanang san kanang yar watla ngitip ba kajaj benriu khasi ka jongi ladang yan ujor parki wei parki jaj benriu tang hapo jong kari India ilong tang isembo barit padang jong ka duriau ba te rei wala kata ni don kita ki riu kraw nado ki por ki bamensua hado kini kisngi ki don kinong yalam ki ban nom sya lane manom ailat hap kejing kata kejing wan jong kita ki hepat hapo jong kari khasi ba i jongi lang ba jong kajing don jong ki phi jong ki samla bat lang ba jong kajing kersan jong phi kilong kmi kumba iles ngeu mene ba phi kilong kmi phi dei kinong kersan bat ki samla ki dei ke lawei jaman kari bar kajaj benriu ai ka ba kum kaseng isngau ba kani kasngi kalong kasngi ka ba kajaj benriu hibro kawai oj larang ipai ki wei pat ki district apo jong kani ka jela ka jongi ui bakini kisngi ki babun ki wei kitrat trekam jong sorkar ba pher ki penlong ya kasngi trekam rei ka ai ka ba hangni apo ka district ka jongi dang hakini menem stem nakaliang ki dikhot jong ka KSU ki lalej ban khang ki babun ki office ki tanat trekam ba pher jong ka sorkar nomar ya ka ai ka ba nakaliang jong ki bor district
kila penjari ban IST kini kasni henry babun kila le persya henry kum kaseng hi isno ba kane kadai ka jing yuroj bat ka jing burom dia unus imba krau jong kane ka hima maharam bat ka ba kum kaseng isno ba ngin kentu ba kum ki dkhot ne kum ki nongyalam na kiwei kan hun bangin sim ba kani kasngi ka ba unu usim haki hispa nyu pun rutuli kisnem akpor budang don ne sala pertai lole sibun ki kam ki bakrau na ka banta banker banda ila ka jong kait ka hima kani kasngi life outrek jong upnai bakhat wei jong snem jong kini kisnem ki balalej kadai kasngi ka ba ki babun nangi ngiklet ngong boyul ase kani kadai kasngi yap jong nusim rei kan mau kani kasngi life outrek jong ubnai bakhat wei kadai kasngi ka ba usim sngap sing sim ulah penyar la jong uput usam nakanta kahima bat ker banda nakinongsun ki babun jaj oj imla banlen ba unusim udai wei na pling kisim ki bakrau jong kari hasi namar udai une usim uba layakun thma persa bat usim uba khado weni akun ka thma dau khnam da karenti ya ka sarkar phareng bat udai ru usim uba yakun bakathma kane da ki phautali kisnem ni so sarong boong ba unu usim umi nakani na po nangne na po kadong kathang jongi oj imla banlen ki don sibun ba kiru krau kisim ba pher ki jong tirot sing ki jong piang nong ba ki krau ki yakun nakabanta ban pelaj ya kari bat kajat ban reu nakajing syak thombor kajing syak hiar sama ba jar oj kini kisngi ki por rangi phai kum kajat ban reu ila syak hiar sama jar haki bor ki ba isu thu ya kalong breu kaman breu kini kisngi ki por munta bat kum kajat ban reu ya kun ngin yaksar nakabanta bangin laj ina kini ki jing tenju ki ba kajat ban reu jongi kayai mat nakapor sekapor ngin phai hakini kisngi por ki babun na ki longying ki longsem ki jot ki pra ki pat ki pra ki mat kita ki jing sosi jing sok thang ki hini ka jing jelai jong ki kam sneu hakini kisngi por reng ong ya pi ko ki samla to ngin me sakmat ngin yakun kamen sim ka jong usngap sing sim ulat pen hangi ngin sim ngin but nuksa bat ngin yai long kita kinong muna man pen bah ya kalawei bat ya kapateng kaman sawan oj kani kasnong kathau jong ngap sing sim halat ladang ipet ngi ba kamdon kita kiba nakaliang jong kasorkar kan petlem kan phailem ki khmat nakmenta wanra ya kisong penroy kani kasnong oj nakaliang jong tri la yai pensngo nakapor sakpor rai kum kaseng hi bat kipat jong kabri hunyo trep hi bro koi ngin persang la ibot ibor beret la kumnu ru kani ka jaka kandai ka wei na ki jaka ki ba ban pensanam yo nuru krau jong ka jat penreu kan ku sngi bang kan mau buram ya u snap sing sim ha ka bakum kani ka sngi kum ki samla khamtam ki khot jo ki su bat ki kon samla per ni ngoban kentu nam ta chupi ba kumbang itip ya ka jingyan inti jong sim ha por muswa por baudang long usim jong kahima maharam lolong wi usim ubah hakpor budang samla long usim ubah sulur sulur nam ta banle nam ta kari baka jab reu bat long ru ubah 3 minut kakam ha kunu ko benta bat khamtam ulong ubah minat ha ban sakri ya kari baka jab reu bat khamtam ulong bai khamtam ya kari baka jab reu te kum ki samla mat kum ki dekhot jong ka jat breu ka pen kan mau ingi bahot haka ka bakum kani ka sngi bangi kan mau yunus ngap sem kai ka kentu ingi kum ki samla bangin don ngin sim ya kiju kinong rem ki ba uni sim la hikai bat la bu ya kanuksa peng jongi kata kolong bat khamtam bangin long ki samla ki ba i chisha ya la kari bat khamtam ki ban long ki ban don kata ka musim ban IT sha met bat musim ban sakri nam takari bakajam re ngi ken hakini si ki munta ki bobon ki kon samla kilangop haki aka da ka bas ngokya kilangop haki aka ki
jemblin ki basne ki pentron ya kamet om tam ya kamet ka jongki rai ya ki imlang kasalang ber karib ka jam bre ti kum ki khon samla ngewer ha ka bakum gani kasngi kum ba ka jat bre ko chongi ka jusei ya ki rangele bar ya ki ruslur ki ba ki bar ki bolong ki khawat jong karib ka jat bre ko chongi kunta ka dawaru engi kum ki samla ba in bot ya ki denjat bar in bot ya ki ba ki ne kinong ele ki belong ki khawat hakba ki pen i ngi ka nongrem ba khamtam bangin e bat ban sakri hok yal kari bar ka jabre ini kesngi menta kadai kumni ba kum kasi LFI lengba ka tourism sub committee ngiliyo ban bo ya kene tarik ban yo ban lek trail trekking nang tena morap hane mau tengam handai omdon kat ngi kat i tatap daw ngi haja lanti haja ka ban poi direct hangni ngi ya kelain patsa ekser rai kataru kam sem la penduk mensemengi ngi yat top si top haduk ban dapoi ha kaneka jaka ka bamenta tingi pen pau ka jing komen ka bakraw ba ngitep ba uni usem udai freedom fighter jongka southwest kasihel tingi sngo sorong hoat ngaruk ngare ka jesem jas imle ngasong sorong ba nakakur ka jajongi don ki kita ki freedom fighter te kalong ka jing kemen nak ka benta jongi kum ka kurs imle hi barok ko wei wat la ngem sem la don benta ai ro ban ya no senyang bantai kat ya uni umat bakraw ban pen sanam